Bunsin ngisngau bangilong kibala rem haka jingim. Ngamla ban le a haka jingim. Kat ne karta ngalaim. Ngampat le a ruem. Bat kumta ter ngiai keno yalaka jong ka jingim. Ngan ongi pi ba lada pi keno tan yelade. Kamde ba pi keno yelade. Henry pi keno ya ublei unongbu unong thao jong pi. Ngan ongi pi ba naduk katukasngi kabapi mut yelade. Bapimla banle a ruem haka jingim jong pi. Kade katukajuk kasngi baka jingjot kan sawan haka jingim jong pi. Ublei ulabo yakathong haka jingim jong pi bapin le. But kalong ka kamram jong pi pat kumno ban ieid lenti ban poi syakataka thong ha ka jingim jong pi. Bonsin habanga kendo yakibriu habanga ieid shirom sheneng kawai ka jingkeli ki kelienga. Kae kabangi day banle banyo yakataka spa kaphau banyo yaka jingsuk yakataka jingkmen haga jingim jongi. But kae kataka jinglong kabangi day ban no ban poi syakataka thong jong ka jingjop jong kataka jingsuk ka jingkmen haga jingim jongi. Ki paralok ki ieid jonga mynta kasngi haga ne ke video jonga jingkren yakataka benta. Ki kita ke jinglong kiba don hapo jongi kiba lada ngim kin yelamingi syaka jingjot ha ka jingim jongi. Nget yanga ngan ongi pi kani ba ubriu umlong umrau hakikam kiba sngewbha. Henry ulong umrau halaka jong ka jinglong. A man is not a puppet in the hand of a bad deeds, but he is a puppet in the hand of his own habit. Lada fimbot ya ka jinglong ka babha ka jinglong ka basnyu kan sa wan hi ha ka jingim jong pi. Ka jingdom ka jingbom don ka jingshai lakhot ka jingdom kan wan hi. Henry ka jingshai pat ka long ka ka bangi ha ban tabe. Lada omdon ka mut ka jingdom kan wan. But ban penja ya kata ka jingdom ngindon kam ban wanra ya ka jingshai. Kalak bandi ka jingshai jong kasngi leni ka jingshai ka bangi wanra lynba ki bolat leni daki vipat ki jingshai. Ngan ongi pi bonsin ba ka jingjop kan wan tang ladangi le ya ki tuki kam ke bangi sngewbha baki long yangi bangi le yaki. Ngan ong biang sajusin ka jingjop kan wan tang lada ngin le ya kata ka kam ka bangi sngewbha ka balong yangi banle. Ka jingjop ka don bej hangte bat kampej ya pi ya ka ka kam ka bapile la file ya kata ka kam ka bapi sngewbha tenat bat ka bajem ne file ya kata ka kam ka bapi sngewbha tenat bat kalong ka ba ya pi bapinle. Ka jingjop kan don bej langin tre ya ka no ka kam ha ka jingim jingi ka jingjop kan don pej. Uklam pleno ya ka por jumpi ngin pej ya kita ki santeli ki jinglong ki badon kam yangi bangin kita ki jinglong ki ba lada ngim kin tan yangi sha ka dujok khyndew that lead us to hell even while we are still alive. Kabanengkong kani kalong ka kabadon kam ya pi bapin no ya kani ka kam mentahi tang syukut kani ke video but kata ka jinglong kalong stop complaining sange ban khnyum ha ka jingim. Ki paralok ki ieid jonga bonsin ngaju sngewbha kani baki briu ki complain ha ka jingim jongki baki briu ki khnyum ha ka jingim jongki ki juong bale ka jia yang akum ne bale kalong yang akum ne bale lakha yang akum ne ki khnyum bat ki yai khnyum ha ka jingim jongki. Ngan ongi pi ko ki paralok ki ieid jonga lade pi kwa ban long ki ba job ha ka jingim jongpi sange ban complain sange ban khnyum mentahi. Ladangi pai syaka jingim jong Jesus Christ ubangi khot ukhon jong ublei shem la khnyum hakaba ublei ula pha yu syaka nik perthei ban yap nak benta ki pop jongi. Shem la khnyum haka jingim jong shem la ong kumno kat manga ukhon jong ublei ubala sna ubala thau ya ka universe barok kawe kumno ngan le sya perthei ban sya yap nak benta jongki Henry ulet bat wan syaka nik perthei daka jinglong rit bani yap nak benta ki pop jongi but ngiyo ya kane ka jingim ka bangiyo menta
Hato fingit ni yang kane baki briu ki komplain ya kata kakam kabaki sngewbha baki la ban le People only complain about the things they can do something about. But ya ka kabang ngim la ban pengkela ya kata ngim ju complain. De na kata-kata ken ngo ong ipi ba phim de ban complain ha ka jingim jupi ka science ko ong ba ka jing complain ka kata ya ka jimut ka jing perkhat jumpi. It affect your memories. Ki scientist ki ong ba larangi complain than ha ka jingim jangi ka met jangi kan release ya kata ka cortisol hormones but kane kan yelamingi syaki bonjat ki jingpang ki stress hormones ki ong, and it can shorten your lifespan. Kala ban penlengkot ya ka jing im jangpi larangi phai shikibru menhandai ki im khandai pho chispa arpho snem balai namar bakim ju complain ha ka jing im jaki ki pdiang ya ka ka bakiyo ya ka ka bakidon bat kim ju complain ya ka ka bakim don bat ka bakham snew shu ba larangi complain ya ka nugo kam kanang pen snew shu ya ka to kam. It make thing worse. Ngan ongi pi bakano kam kampat long kabasnyu tat hadu bangilas dang ban komplain ya kam. De na kata haka jingem jingi nang ban sngongu nang ban aingu sange ban khnyum sange ban komplain. Don kaktin ka baong ya ka kabap hidon enjoy ya ka lekmen ya ka but ya ka kabap himdon wat ju yam nakbanta jongka. Kani ke jinglong ka ba kalong ka ba kham sinu ban ya kani ke jinglong ka ba nangkong kani ka penyam ya obru wat haga klimat ka ba udang kemenro pen sngau si ya obru ha ka to ka klimat ka ba uyo ya ka jing kemenro but kata ka jinglong kalong wat jo persyang ban nujor yalade bat kiwei. Never ever in your life compare yourself with others. But lade pikwa ban nujor dalade yalade. Compare yourself with yourself. Hatu ngalala ne ban long ubak hambit ban ya kabangal long menin. Hatu lashay ngalala ne ban long hamtbit ban ya kabangal long mentah. Ngan IP yaki lightly ki daw babale phimde ban nujor yalade bat kiwei ki lightly ki jingdo mentoy ke ba phinyo lada phi nujor yalade bat kiwei panangkong ka jing nujor ka penyap ya kata ka jingmen jong ka jingyo jongpi. Comparison kills the joy of achievement. Comparison is a thief of joy. Kalong kanong tu jong kata ka jingsuk ka jingmen ha ka jingim jonge. Shubo menta fitre shtomba ha ka jingim jongpi. Platre bon snem. Bat pisngau ba omdon briushu ki ba tre shitom palat ban yepi. Bat hakawe kasngi lyngba jong kata ka jingtre shitom jongpi pitit yakowe ka alto 800. Pinya ya kata ka alto 800 na showroom shaying jongpi daga jingkemen ban pen ya ki khon gikti ya ki bahaya ngasam jongpi pet kani kali ka batmai ka bangathit henry ke ka basngausi marsen poi haying pio ba kita ki marjan marpa jongpi kithet ya ka kali alto gated ka balong khamrem bani ya kata ka kali jongpi kata ka jingkemen jong kata ka alto 800 kala kelano syaka jingsngausi jong kata ka alto gated ya kata ki khot comparison kill the joy of achievement kadau kabaar haba phi compare haba phi nujor kata ka focus jompi kata ka jingkhmi jompi ka let no syaki briu holiday bat hangta ki mi no ki jing perkhat ki jing mudur ke babonjat ka banta ka balai ngim de ban nujor kalong pio ya uta uso jong ka jing tresh tom jongki ya kata ka lenti ya jong kata ka jing tresh tom jongki. Your focus will be on the result, not on the effort of their hard working. Habangi pai syaka jing im jong usuntiu umju khnyum umju ong bakat nengan long pet ya utepat kate ulong henry upho halaka jong kadenti halaka jong ka jinglong ka bakerpang jong habangi pai syaka jing im jong Barack Obama president jong ka Amerika hakarta ka ba sao pho hneu ulalong president jong ka Amerika henry larangi pai syaka jing im jong Joe Biden pat president jong ka jo kari ulong president hakarta ka ba hneu pho kondai snem karta
Hato fitip ni yakni ba Joe Biden ujulong Vice President jonggeri Amerika hagatu kapor. Menba Barack Obama danglong President jonggeri Amerika. Joe Biden siem la khnyum hakajik jengu siem la ong balai kalong yang akom ni nga hakarta ka ban nyau po khandai ngampat la ban long president kat ba utei khna ba sau po khandai snam karta ulat long president jonggeri Amerika. Siem la compare yalade barkajik jong kiwei Henry up yala ka jong kapali. Kubang aju IP ya kanuksa jong ubolaj ubapenme ya ke kamera ka bapidon. Tu ubolaj ubadon hadukan leni ubadon spare hayeng jongpi siem la khnyum siem la ong balai kate ka jing shai ka ba open shai ya gane ka kamera ngapat balai ngamla Henry up yala ka jong kapali yala ka jong kapor jong Joe Biden unang treshtom unang yai minot but up kmi patient ka jing yai sha uyai up but uyai treshitom yai treshitom hadu hakawai kaski ka jing job kalawan haka jing jong dei na kata taw ngong ipi bapim dei ban nujor yalade but kiwei never ever complain yourself with others. Kaski kashai halaka jong kapor jong ka ubnai ushai halaka jong kapor jong. Kumta ngimde ban nujor yalade batskiwe. Kabanta kabalai kabalong khamsnu ban yakiniki artli ki jinglong. Bat kata ka jinglong kalong ngimde ban keno yakiwe. Never ever blame others in your life. Ngaju sngewbha yakane baki beri ong ngarem yakane ka jingile namar jongkite. Nga fail namar ka jingle jongki. Ngamla ban le bha hakane ke exam jonga namar ka jingle jongki. Keno bat ngie keno yakiwe. We keep blaming others for our own failure. Fitip ka kata ka jingthok ka ba kibriu bonsin ki thok ya kata ka wei ka jingthok. Bat kata ka jingthok kalong kani kamde ka jimbakla jonga. Kadei ka jimbakla jongkite. Kadei ka jimbakla jongkiwe. Mentah lara finya ya kali jumpi hasurok artali ki kali ki tengko mam ki driver ki hier na kali bar ki keno iwe ya iwe ki ong mame batenra ya kali jonga balai metenra ya kali jonga kim jo ong map yang kade ki jimbak la jonga menuro pim jo sko baki bru ki shim ya ka jing keno shalade bonsen ki keno ya ki we bonsen habangi pet ya ka yet khmi ni ong bakata yit ka jakhlia ni nyat ya ka yit tambang ngimtip baka jing jakhlia ka don hadur khmat jongi hi pen khoj yala ka jong ka dur khmat jong phi pat pet hakayit hangta kin phin yo I ya ubriu lane ya ka briu ka ba bhabriu tam sngewbha ya ka ne ke jing ong jinga ba barbor ha ka jing jong phi shim ya ka ta ka jingit khle jong ka ka jingjia ka bajia ha ka jing jong phi always take 100% responsibility of what happening in your life what you could know ha ka jing jong phi never play the blame game in your life. Don kakten ka ba ongkom ni when you blame someone, your focus goes to the wrong person. Namar larang keno yakiwe kanja no kataka chance jong kataka jingkela ha ka jing jongi. Pimla shu ban kela da leile roem kadba pdiang keno yakiwe. Kani ka bikinong rim ka mga prosyang bahaban bud ha ka jing jonga ka ba ongkom ni lada fiyo ya kano ka jingjob ha ka jing jong pi. Ai ya ka jingiro shakiwe Henry lada fi fail lada fi rem haka jim jangpi shim ya ka jingit kle shalade. If you succeed pass on the credit but if you fail take the responsibility. Lada fi bod ya ka ni ka nongrem shishangan ongipi paka jim jangpi kan salong ka jim ka bakala kabanta ka basaw balong khama ban ya ki tegilai tri ki jinglong bat kata ka jinglong kalong ke ki bru jingkren yanga ke kibru kin ong yanga larangan le ya kan ka ngan ong iphi ko ki paralok ke be je jonga lara fille ya kan no ka kam ha ka jim jong phi lara fi focus than ya ka ta ka ka ba kibru kin kren ke ka ba kibru kin ong shephang jong phi da lele ro em phimla ban long ki ba job phimla ban succeed ha ka jim jong phi kan mau ya kan ba ka jing job jong phi kam shong ha ka khti jong ki we ka shong ha ka khti jong phi. You are the maker of your own destiny. Nakata daw lara fisngo baga to kam ka ba phile ka long ka ba de ka long ka ba la ban ai jingman toy yakiwe le ka wanam ting ke ka ba kibiru
kikren shipang jong ketukakam kebapitre mentah habang ayat ngajing hasurok haba ki paralok jonga ki kendo inga ki kelianga kat ne ki subscriber jame kat no milakamai hato melayo sapho sanpho hajar shibnai ngaong ki em kata kamdei katong jonga kata kamdei ka motif jonga pai motif jonga kalong ban pengkala ya ka jingim jong ki priu tadangan la ban pengkala ya ka jingim tang uwei na pdang jong pi ki ba pek ya ka ne video jonga kata ken kalong kanong ka bainong ka ba kongsan tam na ka banta jonga kata ka views kata ka like kamlele henry tang laranga la panuan ra ka jimentoy ha ka jingim jong pi katakin kalong ka bainong ka ba kong santam ha ka jingim jonga ngam ju ngap ke ka ba ki beru ki kren chipang jonga ki oinga balai mi plot por kat ne ban hikai hapo jong YouTube pa ke views pa oi ki em kam lele nagata ka daw ken nga ong pi what ju ngap ya ka ka ba ki beru ki kren shipang ka to ka kam ka ba pitre la ra fi sngeu ba ka to ka kam ka ba pitre ka la ban wanra jimentoy haka jingim jong pi bat saudong jong kita kibriu ki badana saudong jong pi kataken kalong ka jingjob ka bakrau tam haka jingim jong bat bunsin larangi ngap than ida ka jingting ya ka ka ba kibriu ki kren shipang ka kam ka bangatre kapendo mensem no yangi bat kane kan yelam yangi shaka jingjot haka jingim jong pada kasngi ka jingyap jong ngin sababe balai ngam shemla stang ya ka to kam benta ka basan kalong ka jinglong ka ba kham sngewbha ban ya kini ki saho tani ki jinglong bat kata ka jinglong kalong habang isdang ya ka no ka kam to pendap ya ka ngim de ban shiteng ya ka no ka kam ka bangitre habangitre tre dap ya ka to kam don ka ktin ka basyaw tanat baha ka ba ongkom ni baha ka jingim jonge ka jingjob kan wan tang larangi pendep ya kanu kakam habang isdang ya kanu kakam in your life the success will come only if you complete that work not when you start that work bunsin ngalap bah ya kane pakibru kistang ya kanu kakam henry kimtre shu ban pendep ya katu kakam udorji haba uot ya kanu kajan lada umpat so ya ka katu kajan kamla banlong kapatlun lene ka sapti henry tang lada upendep ban so ya katu kajan hangtaken katu kajan kala banlong ka sapti lene ka patlun katu ka jingot jongu katu ka jingstang jongu kan mentoy ruem tat haba ula so pendep ya ka bunsin ngajo bahaya kene makibru kistang ya kanu kam henry kim treshu ban pendep ya ka bunsin kibru ki khimithan ya kata ka bainong haka jim jongki den na kata ka dawken ki kanran denno haka jim jongki haba kistang ya kanu kam haba ki bakam mi ka resol kami ka so kumta ki do mensimno henry ngan ongi pi ba uso ka jinjob haka jim jongpi ka dei ka jinglong tista jongpi ka dei ka jingiaisha bat kajing pendep ya kanu kakam menta hakajing stang jong unu usnem plabu ya kawei ka resolution ya kawei ka thong ba menta usnem ngan penhet doksa pile gym shiposngi pe ba omdon rum bakala hakam majong pi there is no change hangta fidu mensim no bat pi no ya kata ka gym hato kalaban longsi batang shiposngi pinle gym kan he doksa jong pi kajing long tista bat kajing yaisha dei na kata bonsin habang gitre ya kanono kakam ngikmi than ya kata bainong ya ka end result but habang ngim ya kata end result lani ya kata bainong hang tagin do mensim no kan mau ya kani baka jing im jong pi kanom kala lada fis dang ya kanono kakam henry ka jing im jong pi kan kala lada pi pendep ya kanono kakam kini kilong kisantili ki jinglong ki bala dangin shisha ka jing im jongi kan long ka jing im ka bakala ki paralok ki bi jonga la revis ngo bakani ki video jonga manta kasngi ka ai jimentoy ya ka jing im jongpi sngewbha ban share ya ka shaki paralok jongpi ru kumju kanang ba makiru kila ban yo ka ju kumentoy lynba jong kani ki video jonga manta kasi wadam klet man subscribe ya kani ki channel ngin second do pi hakbi pat ki video jonga kada do kapor bye bye stay safe